Keketem National People's Party Meliam Blok kala prapum janmit nrutrik naitung arjar puar hadian baki nongkit kam cingelam ubak kelbot jilalu working president kila rai ban mi no nakaseng kadau ko banungkong bagi negi nongelam kila penpau kalong baki mohon satya ya kecing penting kena ubak persatuan tensong sembut menteri rangba kecela haki nongelam bayar tiket keseng nak benta ke election jin umi khmat chakayang dabar thawan ke jala na Meliam nai ubak hamlet sondoling MLA pementa nak PDF ubadairu menteri sarkar apa yang kata jalan jongki dikhot extreme member jongka NPP Meliam Blok baru pidon hang ni hadin banglapan sengau ya kata ke jingelang kebalolong bala ai ke tiket si bahamlet di henry baru ada kuih kasur kilai rai ba kim kwa ban kersian yo bahamlet nomor baru ada pering kini dikhot don ki boong bangidei kinong elam ki bah khmat du jong bahamlet haw ajar khalai khatsau bar hadu ajar khatra te hadin bakim tre ban kersian yu klami da kuih kasur bat apeng gajing don jong i ba jet sing kurba kumu presiden jong ke East Castles bat iba ibor tensong kumu secretary jong ke East Castles ki badai ban in charge ya Meliam Blok kilai asau nada ki jong ki skor kilai ir jong ki khmat bagi dikhot boro ki badon apo ka NPP Meliam Blok kim kwa ban ai gajing kersian ya ubah hamlet sondoling tadi apeng jong kata ba ngisashim ya koi garai kabang khot yang pada ka sautrik hadin bala pensengau sekibor ki bahalor bakin sakhot ingi bania penia kenduk bat ki brio jongi ba hamlet banyo banyo telang te nrai ha ka sautrik ngala khot yang koi ki jengelang ke stiff committee pada pren jong kini kini ki khot borok kilai kren bang nak ju kasur habangim kwa ban ai ka jingkersian ya uni wemeli nak seng NPP kan mentoyu ka jingdon jongi ha ka seng kam songdon nong rem shu bangin dang don biang ha kani ka seng nrai ngasngau banong ba ngalapen sedang mat pensothu iki namar ba ngam dei shu tang working president jong Meliam Blok kala NPP East Castles kala ibet u yang aban pensiat kum ujian sekti jong ke East Castles bat ngalayo ada ka appointment letter hiru bang dei ujian sekti jong East Castles ten nrai ka ipat ka ba kum ureu rangba belami cekmat ngahapan sim ya kasin jam bakai ke bangami ban sakri ki pajba ban sakri ya kajat beriu ngahap bandon sakaliang jongki pajba ban sikinong ilam jonga de kumbaki kilarai rangba bangi di ban mino bat bangim dei su bandon hakane ke parti de na pakadau ngaru ngahapan sim ya kai kasur ke jongki kumu sakri pajba ngahapan sim ya kai kasur jongki bamanga rangkat bat kini ki bandon hangni boro ki bakentup nadu ki astan secretary ki treasurer borok ngidon hangni ba mentah kasngi ni hap banjami langno ban pensengau sakipaj ba jong kathan Meliam bat jong kajela he brokoi ba ngina kaliang ke NPP Meliam Blok hapo kajingelam jong akum working president de nginyami no nadu mentasngi bat nginum tan mentasu e bat kaseng pelong yang amdai tangenga ya barok hi bedon hangni bat ikui ru gum dalang ni bangin mi na sunan nakani kaya NPP kalong ba habang ini singi hakim media mo nakalian kaseng juga NPP kam simburam bengi kebelayo menya pentulun iki kam hagi dikisnem kebelet tangi katakin kada aku mara engi kumkino kersan kumkit khot bangin jami no lemba I working president kawai per kadau kalong kecingwan le nongelam cingle bom itu daki arngut kibrio kata ba Daniel thank you bar ba Ferman Bawar Solang ubadairu state secretary ke NPYF yakin nongkit kam ke NPP Meliam Blok kawai pat ke bangilam men hakini ki banai ki badap ka ba penso sik thang su yangi kum ka NPP Meliam Blok kalong halor ba ka jing bam itu su jong ki kat tu kat ni nginya kran ya ke jing sia hapo ke jinglam jong uba Daniel thank you bat uba Ferman Bawar Solang ubadai u secretary NPF state secretary NPOF kibala pelong ya ki meeting hapo ka snong Meliam bat kibala seng koi ka office sakoi pat ka office jong ka Meliam Blok hapo laimer bat katuk ani ki khna ki perlok jongki ki bayat ya ka jingdon jongi ki bala itu yang ilan marla itu nadu ka sarkar yangi tendai ki yatlan klem ka jingtip jongi tin takdau ka pelong I kumbakan mi penban arlai li ki NPP hapo Meliam Blok
ti kani ke ba pensongsi ingi ke bangim kwa leru baka kanja te padeng ke jingya pentip jongi bat kibor ki bahalor ngi sngothu pan ba kini ki brio ki bale ki don la ka jong kaplan te bakan laj na ke ka ba nginya sniu nginya shun harian hambut ki dikhot ki lapan pau ka bahai ngi ba ngi mi no lupa mar ngim sokwa ba kum kini ke genja bangidon hangani ka parti ngina ngi perkhat banginya buram iwe ten rei kam sempoi sata I kumba kam don chu kata jingi buram bat ngi ki bala don chua la lai snem sau snem tin tak daw ngi song thu ba I kumba kani ka parti NPP ke bran melim blok la long try da manu re manu tin tak daw ka bha hi ba kat kum jumpa jungi khat bro ka bha hi ba ngi yemi no mat inum dan mentah kani ka parti ngi ha ban sim kani ka senjam wat langi don ba NPP ke bran sarkar ru ngi ha ban sim ya kani ka senjam ya ka ba kaseng NPP hi leng ba ki khat jungka bat leng ba ki bor ki bahalor kilarai ke ba klem song rangkat bat ngi kum ya ka tiket MLA ru la syurai klem song bat ngi ka melim blok tin tak daw ka polong ingi ba ngi silong tangkum ki nyang ko ngu te na tak daw ngi haban polong ingi bangin mi no na kani kaseng la saus nam yon kani ko face hang ni NPP ko nyomer kadai ka headquarter hang ni jong ka melim blok ten rei lingba ka jingwan jong ki wei pat ki bamdai tang ki dikhot jong ka melim NPP kita ki bengalam ong pi apa ka jinglam jong ba Daniel Thangkhiu bat ba Fairman bha war solang ubrei state secretary jong ka NPYF khalam ka jingtip jongi kum ki dikhot kelai pelong ki jinglang hapo melim mar banyang hadin jong kata ngilai ka jingtip sha I deputy chief minister bandakal yang jungi lakhot bat habrin lakhot lapha ban pensenge I kita te hadirin jong kata ke baca biang dang hakini kindiat tayo gibi ngalai ba nakal yang chief minister don burom yolesi haka jing bamtip lawan ban pli ko office hapo laimer hang turu kedai ko office jong NPP melim blok tika melim blok ngamtip kan tuli gedon kataru klam ke jing tip jongi ti kedai ka jing ke basulek ran yangi kum gi dikhot melim blok ki bangidon hang ni lan la lais na menta nara ki patba bar ki snong ki thaw ke bun ki bi be pet ya ka program ka to singi haki social media haki TV baro ki lai phone ingi ki dikhot bar wat yang aru bagil si IPP ja ang tai ya ki dikhot baro la sha phone bali pimedon mentalang kat chief minister bron buram unwan hapo ka than ki jongi tikani ki ki bangim sola ban puriang tikini ki ba pelong ru ingi ba ngim sola sha shu kini namar ngidon la ka jong ka hok lai lui bangila ban le ke bangi ni ban le kat kum ka hok ka jongi tak tarau ka pelong i khot bor khot bakin sosi sokhang bat padeng ka jingdon jong kata ka meeting balong kini skiru kilapan pau da ka juk ka sur ba ngim kwa shu bonan kani ka parti bat ngirai hiru banginum kersan yau niu kertong ba menta sitting MLA ba hamlet sandoling na kani ka parti NPP la da yele ru kamut ngin ya khun persya ba dei ben job akani election hang ni hangi ki babun kildar ki dei nadu khatlai khat saw hadu khat pra ki dei kinong elam jong ba hamlet ti hadin bakilare mu khatlai khat saw hau khat pra le se ki jingdon ke jonga ka dei ka wei na ki major works ki bang lai rap ban campaign le se ki jingkran jonga mar hatu kapor nge khun persya ya sarkar kongres hapo ka jelam jong Dr Mugul hak bai ba arbi lingdo ilong wamli bar minister jong urban hak ki por kini ki isu ki bangakran lese ki pajba bar ki nongelam ki ba khmat do ki sothu ke jingkran jonga bat ka pelong ibun job dah bala job lese ke jing syat jonga iru kadai ka wei ba pelong kini ki dar ba kim song tanat banyak tarikam syu badu balese ki kam ki jam lese ka sistem sedang arsnem ru kim semyo kanu nu jing mentoy jadi na takdau ka pelong ki ba ki kumba ki jukran hi bangi ngidai ki bandingkong ha ka to kapor menta ki long khaddu jadi na takdau menta ki ong ba yau ni buriu ngila punjob bolong ningkong ru yolasi hadian ulong ba khaddu ti kita ki ba pelong ki lidar bar khoj debat ngaru kumu nong elam ba khmat ngamla ban sangap ya ka sur jong WR ngaban sangap ya ka sur jong kini ki nong elam ki ba khmat do ki bodon naman lagi snong ba namar belai ke ba ngi don hang ni ngi im ngi yap hang ni ngaban sangap ya ka sur jong ki kum nong elam ba khmat ngamla ban sangap ya ka sur jong WR dina tak daw ngapan ya lang mer ka sur jong ki ba ngaru ngandum kersan bat ngin hap imi lang kumba kini bro ki kwa ban mi nadu basdang ngadi mangai ba khot yaki banyaron lang tengah haban sangap ya ka sur jong ki klam ka jing sosi klam ka don kanu jing thut na kanu ko banta
ubak kelbet loi thu bu mau rengkat kinong ilam ka NPP meliam kila le shibon ki kam na mata kecing mentoi ki pajba katai meliam hi borok kawai Ti kublai shibona ya ki para dekat jungi borok jong ke NPP jong ka meliam blok ki belai don berngi dalam tala nandu arjar arpo de kan penicu LD nga komu working president jong ka meliam blok jong ka National People's Party ngalarung sikne keseng nandu kharwai trik bunai Agos arjar arpo ha kepala pediang buram hakani keju ke office da presiden secretary working president bat ki dikhat di hadian jong kata ngilaya tristom kum wei na ki rangba blami khmat na kamliam konsumsi haw arjar khandai raile election MDC bat ngalawan balai hadian ba ngalayorat bendung hakani ke parti keberan ke bor sencar ngilayo bentrai bun ba kikam ibang ngilale hakini ki khindat snam ki beladap hak jingwan jongka klam covid khat khandai hausnam arpo arpui kumapalat hajar kilong yeng ngalayo banyarap ki pajba ber kilong yeng ki jarap ki sakhi kata hapreng jong kata kumu rirang ba blami khmat babun ki snong ki thau kilong kemi ki samla ki bayut ki babun ki benta ngilayo bentrai kam hak bajar-jar om banya put turoi tenrei kajing tarikam ke bajar-jar wa pelong iki wat la jar-jar ru ki pajba kitip khamba bat put ki jinge ki ju pelong iki bakin phone bat bakin wan banya kendu yenga bat ha ibori berit wat langim simsio ke iki na kaliang kaseng ru ndrei ha ibori berit ibangala kapa bleu dak kerhu ngalio ban kener lang keti kemon kijang seki long yeng ki beduk ki benjar seki samla seki sports club seki fair mo seki school jong ka opor slong meliam kidon ka tu ni school ki bangilayo banyaram ye jinge ki jongki kedhop na kitiar gitar wat teng-teng ka pisa pilan ke bakat haibori bangila banyaram don ki long yeng ki beduk ki bangilayo ban pensiona ya ka yeng jong ki beduk ki bekerdu kum hameliam kharoi mersteng bat bun ba ki kam ki bangilale wan yarap ban kener ki kiti de kini ki ke pelong ba ki pajba ki basakhi kani bro ba pelong ki makin kwa ba ma ko muriu khmat bolami khmat maganyile ya election emeli ti ko bagi pajba kila sakhi haw arjar khat phraru ngadai we naki nong kersan undong keren barat ba jong ba hamlat son doling ho hak arjar khat lai khat sau banga ngam sem don le si mo ngedon bagi ki kertong mat tenrei ba hamlat sem job tenrei haw arjar khat phra hadin balaya don lang banya trelang badu banya penjob iwe MLA MDC de hakata ka kunti ilai trei borba bat step bat mit bat ilayo ya kijing job kabudan burom tenrei hapeng kata kijing LT haki kingat banai ki bela dapat kalau don no kajing bamsu jimut hak bide bagajing tiket hak MDC bat nak liang jungi lai kong telinia thank you bat nga ngalayo hak kajing khot jok HSPDP ngalayo banyele ya election MDC tang hapo si banai na ke HSPDP bat hapeng jok ni ngai khublei sibo ni ki pajba jong kameliam konsumsi ki bela aidon burom me kabut hadu apo ka arah jar sisteng hai pori balengkot bat bun ki snong ki bangam semio lat ban meeting tenrei ngai ke sungu iki ki blai kersian bat mensiam tenrei hakini kinat senam mangadon hak seng NPP nganang khmi enti ba nginang ya jam sakhmat ban trei nak mentak seng ban penklanya ke seng ban inyo ke jingjop udon brom tenrei lesi ka ba long kumbolong mentak singipan ka bangilum lang ni kalong ke ke ba pensongsi om tang yanga bat khamtam iki dikhot bro bat iki pat nong kersian ki bala ai ke jingsania hapo ke jinglam ke jonga te kata ka bumut ban keren kalong ba desi hakat tayo bani kong jong ni banai baldap kalon ke jingkhot nak yang jong deputy chief minister iba preston tensong tak beberami nilai lek hapo sekretariat kamera jungi bat
Apa yang jong kata tahun gaji keren bat ihi ilak keren syai khamat jengi ba ya ka tiket NPP ngila ai coba hamlet sandoling bolong MLA bat shooting MLA bat minister te ho ya kajing kwa jong ki kwa ba nginya trailang de hadin jong kata ngala shime karai ba kani kam dei ka kami kam sem ka dei kam pat ba te ngan ra swa kani ka komiti krang baki ken rai namar kam dei kamon ka jonga ka dei kamon jong ki nongelam bot jong ki naman lagi strong ki bai simanta ki bodon haka NPP kum ki dikhot banya trai namta ka bit ka byang jong pat ba te haka ju ko por pdaru ngamur ban krenson ban panpau ba hakini khindat snam ki baladon nga agi sungu kum working president ya chief minister ubalai rap ingi naka CM fund hakaba nginyo banisna ya ka committee hall hapo melim nong kentir melim kendong hakjo ko poru ya Sir James Sangma wabat kum forest minister halo ka jingrap jungu haka jingi kendu jungi bat kinong ilam snong jong ka Mauritius nak benta ba karadon ka jingkam jong ki Air Force ban kurup yak tegi jaka jong ki ba hap apo ka snong bat ba hap jong ka forest bat jong ka apo Mauritius yang tei ti hadian jong kata uru ngaso aji sungu mar daladi hi ulah tuklar ta kam bat lapen senge mador ka te lese karangdon ka plan jongi ka bangilai kendu mau wat ya deputy chief minister ba preston dan songru ha ka bedai bat ka jing thmu jongi ban snai ka ni ka parking lot hangni apo nyomer kata kalaya chakmat wat laki wi seng kila persyang nadu kisnam gibaldab KMLA gibaldab kibalet bawan kila persyang ndai kimla lese haipo belengkot ngi layo bat kumban syong no wat ke estimate baru khol ada upload nakaliang ka PDU department tianrei dangdon jingthut hang niang tai te nak ta daw ka sateng hadu menta tinga thrai kanum muslim juhi kataru kadai kawai nak jingtrei jungi bangi community bangin trei dang menta kabit kabyang jong hipai ba bat kham tam e akan ik strong nyumer ka badap dak jing jelei ka blok ka basir khai ba bat ka yoru kadai kawai ni ki yogi bal kham he ba kan ik than opor slong muliam jungi te bar hajuk poru kindon ru ki public latrine ki banjarap ki pajba basong dukan kini kithan bat ya ki bapeniang ki parking kali ki driver kini tai bat ki pajba banjarap ki haba kadum don kanunu ka jing penjakria kulmar haki kendong kisrot jong kini kisnong